khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban pynmih pisa na ka bynta ban ai jingkyrshan ïa ka Mawroh Secondary School, ka Managing Committee jong ka skul bad ka Executive Committee jong ka shnong, da kawei ka jingmut ka la shim ïa ka rai ban pynlong da ka Food Fest cum Variety Sales ban ai jingkyrshan ïa kane ka skul. Ïa kane ka Food Fest cum Variety Sales la plie paidbah da u Bah G E Lyngdoh ha ka jingdon lang u Rangbah Shnong ka shnong, Bah HBR Lyngdoh Nongpiur. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah G E Lyngdoh u la ïathuh ba ha ki snem ba la dep, ka shnong ka ïakynduh shibun ki jingeh khamtam ban pynbiang ïa ka tulop jong ki nonghikai bad ïa ki jingdonkam jong ka skul. Hynrei dei tad hadien ba kane ka EC ba mynta ka la shimti, ka skul ka la kiew shaphrang bad ki nonghikai kin mad jingeh shuh ha kaba ïadei bad ka tulop na ka bynta jong ki. U la ai jingïaroh ruh ïa ka headmistress kaba la trei shitom bad pyllait ïa ka por ban kyntiew bad rah shakhmat ïa kane ka skul, kaba kiba bun ki khynnah ki dei kiba wan na ka longïing kaba duna ha ka ïoh ka kot. U la kyntu ïa ki khynnah pule ban trei shitom bad ban wanrah nam bad burom ïa kane ka skul. Ka jingtrei shitom jong ki kan kyntiew bad pynpaw ïa kane ka skul kaba ai jingkyrshan ïa ki longïing kiba donkam jingïarap. U la khot lawer ïa baroh ki nongshong shnong ban wan shim bynta lang ban noh synñiang kum ka jingkyrshan ïa ka skul bad ban don bynta lang ruh bad ka shnong ha ki jingdonkam jong ka. 20, 20, accept. Lucky number 17. Ano? Te ïa spread ïa kane ka khubor ba kin wan noh ban ïa wan thied ïa ki dor kiba bit bad kiba biang. Ba la phi wan slem ki lah ban duh. Te kata ka dei ka khubor ba phi lah ban ai sha kiwei pat. Te kata dei na ka liang jong ngi. Bad nga kwah ban shu ong ban shim ïa kane ka kabu ruh khyndiat khynsoit. Haba ïadei bad ka Mawroh Winter Game kaba ngi la pynlong, kaban sdang naduh lashai ka sngi mynstep, ka reporting time ka dei ka por 5 shiteng mynstep, kan don da ka marathon. Bad ïa ki program kiba dang sah bad ki program kiba ngin pynïaid, ngin sa dang ïa ïohsngew na kawei ka por sha kawei ka por. Bad kan sa don hi ruh kum kane ka jait program ha ka 10 tarik u bnai January, ba kin sa don biang ki stall, kane ka food festival kaban pynïaid da ka seng samla. Nga tharai ba baroh ngin ïoh ban ïashim bynta biang ha ka 10 tarik jong January 2026. Te kata ka dei ka program na ka liang jong ka shnong bad ryngkat bad ka seng samla ngi la ïa pynbeit. Te nga sngew ban ai ka burom kaba khraw khamtam ïa ki nonghikai. Namar kane ka dei ka jingïeit ka jong ki ïa phi ki khynnah skul. Nga kynmaw ba nga la don hapoh ka EC la ar term. Ha ki por mynshuwa tang shu la don EC, ka main kaba ngin ïakren ka dei ka salary na ka bynta ki nonghikai. Kane ka dei kawei ka mat kaba man ka por ngi sa ïakren. Hynrei mynta pat nga sngew ban ong ba na ka liang jong nga hi shimet nga pynpaw ba dei na kine ki artylli ki rishot, kaba dei i rangbah shnong bad i secretary shnong, kaba ngi khlem ïoh jingïakren shuh namar ka pisa pilain na ka bynta ka salary jong ki nonghikai ruh biang lut. Nga sngew ban ai ka jingai kaba 100 na ka 100, khamtam ïa kine ki artylli ki rishot, kaba dei ka jingtrei borbah jong ki. Ngi la lei ngi shu follow ïa kaei kaba ki ong ma ki. Hynrei dei ma ki kiba implement. Te nga da ai ka jingai khublei kyrpang khamtam ïa ki ruh. Kawei kaba nga kwah ban ong pat ïa phi ki khynnah skul. Katne ki trei shitom ki nonghikai ba ki sngew ïeit ïa phi. Phi ruh ha kawei ka liang pat phi dei ban ïeit ïa ki da kaba phi pynshitom ïa lade ruh ha ka por ki exam ki jong phi, phin leit test la sha ki skul. Kaei kane ka jingba pynlong ïa kane ka long ba ngi kwah ba ngin raise ka fund na ka bynta ka jingdonkam kiba bun ha ka liang ka skul ka jong ngi. Nga da request khamtam ïa ki nongshong shnong ba kin sngewbha ban ïa noh kylluid mynsiem sha kane ka seal, ka food fest kaba ngi khot, kaba long mynta ka sngi. Ngan ym da kwah ban bun ktien than. Nga shim ïa kane ka kabu ruh ban ïa wer ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka tynghong ka jong nga, ba phin ïa mih mynta na la ki ïing ki sem, phin ïa wan ban noh synñiang lang na ka bynta ka jingdonkam jong kine ki heprit ki jong nga ki jong phi. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat hi, nga ai khublei sa shisien khamtam ïa i headmistress ba phi la lah ban conduct kat kane ka show ka jong phi. Khublei. Kane ka food fest cum variety sale in aid of the school, ïa ka skul Mawroh la plie mynta. Khublei shibun.